khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingap shitom kaba la bun sngi, ka dor jong ka petrol ha Shillong ka la kot sha ka 100 tyngka man ka 1 liter ha ka sngi Thohdieng. Ban da dei ha ka jingïalehkai cricket, ki paidbah kin jin da la thap kti jam. Hynrei kane ka jingkiew dor jong ka petrol kaba la long jan man la ka sngi ka la buh jingeh khamtam ïa kiba kamai kali bad ki nongbylla. Wat la ka jingkiew dor ha ka umphniang ka don ruh ka jingktah ïa ka dor jong ki marbam mardih. Kumba ka long haduh mynta, ka sorkar pdeng lane ka sorkar jylla kim pat pyni dak ban pynhiar ïa ka khajna halor ka umphniang kali, naba ki sngewthuh shai ba lada pynhiar ïa ka khajna ka jingduhnong ïa ki ka la ap lypa. Kumne nga dang ïaid, dei ñiuh, dei krem, dei sngew ïap hi ba, kumne kali. Te phin leh kumno, phin kiew bai kali ne phin shong briew? Ka phi ong lang, phi lang. Kiew te palat mynta. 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 Long por ba la dep 100 por bai kiew da. Mynta. Ni sngew nang ïa kali ni sngew toi ki bar. Ni sngew na pynmih shuh. Teng teng bei malik. Te sa teng teng sa ka bai umphniang la kiew palat. Bor bor nang ïa thiah umphniang, tu 700, 700, la umphniang te 1000. Shuwa ka poi 100. Tang mynta ba ka la poi 100. Kata te haba ym im de hap ïa pyrkhat lang hi em. Te la kiew dor petrol marbam mardih, la kiew lut baroh khoit. Ngiap, ngiap mungkin. Kumno phin thap briew shibun na phin kiew bai kali ne nang leh? Thap sa, pat ïa pynbeit ïa ta dang thap tu tadi.